U nongthoh kot ba pawnam u Vikram Seth u la ban jur ba kawei na ki jingkhlaiñ kaba khraw tam jong ka India ka dei ka jinglong laitluid ban pynpaw. U la kdew ba ki briew kim kwah ban ïohi ïa ka jingpynbor kaba ktah ïa ki nongthoh, ki jaka pule ne kiwei kiwei ki bynta. Namar kum kine ki jingkhanglad ki lah ban khanglad ïa ka mynsiem synshar paidbah jong ka ri. U Seth u la ai jingmut ruh ïa ka bynta ki samla kiba sngewtynnat ban thoh bad pule kot. Well, one of the great things about our country, as opposed to, say, China or Russia and so on, is that we're free to express ourselves. And we do not want a situation where more and more pressure is put not only on writers, not only on educational institutions, on cultural institutions, on journalists, or upon journalists through the owners of the media houses to not speak their minds. We are free individual citizens and we must remain so.